Haga jingle kai T20 hapreng ke New Zealand Persia ke England. Aba pai sya ke jingle kai ke England kala job ya ke tos pat kala jet pan bol nengkong. Haga palitit jong ke New Zealand kala la ban kamai tang shispa live kendai ron pat hap kendai weekend na ki arpel over. Bat ka target na benta ke England kalong shispa sau peu ron na ki shispa arpel bol. Haga palitit jong ka England kirang ilek kai jong ka England kilala ban ilek kai bah haga bagi lala ban pelim ya garon jong ka New Zealand tang haki khat sau over haga bagi lala ban kamai hadu shispa sau peu lai ron spat hap tang lai wicket bat kum juru ka England kalala ban pelim ya ka New Zealand dah nyaw wicket leng ba kana jing job ka England kala tam dai wei lanot haga ne ka series. Haga jingle kai MLS hapreng ka Kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami Persia ka Nashville. Bat kani ga home game banengkong jong ka Inter Miami rengkat bat Lionel Messi. Ka Nashville ga ka Kenhun ga badon haga kerdan ka bahnyo haga mid ya hen point kat ba ka Inter Miami kadon haga kerdan ka bakhat sau haga mid ya hen point. Haga ni jingle kai lawan ban sak hiru da ki rupa kumat haga social media. Urang ya kura bapau nam jong ka pertai uflek mewida bad urang ilek kai jong ka NFL kibawan ban saki na ka benta ka jingle kai jong Lionel Messi aswa ban sedang ka jingle kai ka Kenhun Inter Miami kala pen iru syakin nong kersian jong ka halaying ya ka trophy jong ka League Cup aba pai syakin ka jingle kai jong kini ki art ligi Kenhun haga kela step ka jingle kai ka long Maria Khat haga babaro art ligi Kenhun kila persiang ka tokan ni ban yo ben khijar Henry Omdon kibala batun khijar hadu ukut ka kela step haga jingle kai haga kela step ka Inter Miami ka kam klan ya ka Nashville haga bagala yo adu nyau peu % ka position kat baga Nashville ka yo tang peu % aba pai se ka jingle kai haga kela mid kalong kumju haga babaro art ligi Kenhun ki klem la batun khijar nadu basdang ka kela mid hadu ukut ka kendai peu minute bat pra minute ka additional time baleng baga ni jingle kai baro art ligi Kenhun ki yo match point na ka ni jingle kai bat kani ka sin ka banengkong na bentau Lionel Messi ba klem la ban khijar haga jingle kai na benta ka Inter Miami